Kasur kinong maulay menta kasngi kalapan ke jengkershan joki MLA New Trap bak sarkar jala kadai bensospan ya barok kipulit ki badan keti hak basiat yap ya udukat ka HNLC uba CS thank you hak khatlai terik menta ubnai hapeneng kan ke jeng persyang ban pan jengkershan naki MLA kasur kinong maulai ka kwaru ban pentip syai lagi lai pesan ngut ki MLA New Trap kin kershan ne em ya kani ke jeng dawa jong kani ke kenhun Habakaren hakinong tok khubor batlat pathai khubor uwe na kitikot jong kani kenhun uba marbot thank you ulaong baka jingdawa jongki baka sarkar jela kadai bensospan ya kipulit badan keti ha kajing shim ya kajing im uba thank you khanang baka ta ka judicial inquiry kan long ka bayat bet ya identi bat ka ba omdan kajing pet chiliang khmat yanu Menta kasngi kasur kinong maulai kala yo ban ajing tho syakatu kane ki MLA man kersha ne kajing dawa jong kasur kinong maulai. Menta kasngi na kaliang ka sur no maulai hakane ka step ka menta kumbang ila temu hadien bang ila dep ya gitu kijing ai por jing ai deadline ya ka sarkar jela ba kadai ban suspend no ya gitu ki pulit ki be involve ya katu kijing siap yap ya iba shi haka khalai terik jong ni ubanai menta de menta ka step part ngila sim ya kani ka senjam ban tho ya ki city shaboro kini ki khasi MLA ki bodon life sangut hakani ka jela ka jungi bat menta ka step ngila yo ban wan ban rungshwa hakala ka jong ka molai konsumsi kata ban wan ai kani city ya iba piti saukume te kani ka jingwan ai ya kani ka city kalong ban pan ya kata ka support na kini ki life sangut ki MLA khasi ban persyalam ya ka government bat khamtam UCM badai ban suspend shwa ya kini ki pulit ki badan keti ban set yap iba shi ha khalai terik de hakum ka jing perkhat ka jungi ngi iba ka sarkar kalabu ya ka judicial inquiry ho ngi pedang ya kata te on the other hand pat ka claim suspend pat ya kini ki pulit te ka jing kwa ka jungi ban suspend ini ki pulit kalong ba ngi kwa ba kandon ka fair trial mo kandon ka judicial inquiry ka balong court ka subah khanang ba kanumdon kanu ka jing tampo mo te kumno ya ki breu ki balale ya kani ka company breu mo claim suspend shwa on sadon part ya takit inquiry te kata ka kambamla ban pedang na kaliang ka jungi ku musur na mulai te ka jing tumo ku jungi ru ban submit ikini city sikini ki live son ki MLA ki bangin salet ban kendo personally jongki kolong ba ngine tai bat ki ngine pensngo yaki ba kanihi kadai kasur jong upat ba no mulai bat kasur jong kabrinyu trap hibro kawai ka kwa ba ka sarkar ling ba UCM udai ban suspend shwa ya kini ki pulit ki bala siat yap ya iba shi ha katu ka khalai terik tengi kwa ban kendo personally kolong ba ngi kwa ban yo ngau syakin na kaliang kejongki ba hatu kidon bat kaliang hatu kidon bat kaliang kejong kipat ba ne hatu kidon bat kaliang bat sarkar ne hatu kidon bat kaliang bat kipat ba ne hatu kidon bat kaliang bat UCM ne namar ba kumbai PI hi ba UCM hakini khendiat sengiru ulah kransyai ba umtre ban suspend fi kani hi kadai ka jing kransyai na kaliang na kaliang usi minister u konrat sangma ba umtre ban suspend kani hi ka pen I ya ka jing pen e ka jung u ya ka sur jong kipat ba khamtam ya ka sur jong kino maulai te ngim songo hab ya ka tu ka jing kran jong UCM halor ba ka jing pen e na kaliang ka jung u ba ong ba kwa ban suspend de ne ka daw ba ngiru ngi haman move no syakini ki MLA kasi ka jungi bangin yo sngo ya ka sur ka jongki hatu kin don rangkat bat ngi upat ba ne hatu undon rangkat bat ka sarkar ne hatu undon rangkat bat ngi kipat ba ne hatu kin don rangkat bat UCM ne namar ngi smutu ba kani ka de ka coalition government te kidon la ka jong ka benta la ka jong ka rule la ka jong ka hok ba ki hab ban pensngo sha u chief minister namar khamtam e ha kani ka por ka pementa ka ban sawan ha kani ka 10 Jun Desember kan sedang ya kani ka assembly session tengah sngo ba ngi na kaliang jungi kum kisur no maulai ngi kwa ba kini ki MLA ki de ban kran ha kani ka sngi mo namar kani hi kamdei ka sarkar jong uwe ubrio kani hi kamdei ka sarkar jong kata ke NPP la ni ka sarkar jong no ni kani hi kani ka sarkar jong patba kani ka sarkar coalition ka plathaw kata ka kerteng jong ka MDA government tengi kwa ba kini kin ki jungi kin klet chwa mo kin klet chwa yala di ba
kidei na kanu ke parti kin klet soya ladi ba kidei kita ki MLA kita ki minister hendrai kin kan mau bet ba kin kan mau tik bet na kamta ka jat beriu mar kani hi kala kata yang ikum ka jat beriu ya ka jingle donbor ya ka jingle bean jong kani ka sarkar jilla bat sakawi ru ngi kwa ban ong hang ni ba ngim kwa ba kani ka judicial inquiry kan sakut kuma sakut ki komiti ki paper ha ka jilla ki jongi mo ngili ki komiti ki paper kila sakut kum tu ngi ki border issue komiti ki don tamang kila sakut ngimla ban penbet ki border haduk menta ngi ki komiti jong kani ka thematoru ka sakut tu ngimla ban penbet ki tu menta tengi iru ya kani ka ILP ru ka sakut ha tu ka resolution mo ngimla ban penbet ngimla ban yo ka LP haduk menta tengi ru ya kani ka judicial inquiry ngim kwa ba kan sakut kum ni la ni kan suja klep la ni kan sudan haki komiti kani hingi penpau da ka pasai ya ka government ka jungi to ngap ken ya ka sur jong upat ba namar ngi klempan ya ki jingdawa ka balong palat put mo ngi pan ni jingdawa ibarat bang yong suspend shwa ki pulit ndrei usia mo suspend pan ban ki tu ki pulit ki basa kni ki tu ki tiar te kani hi ka pen sngo khia ka pen sngo bitar ka ju ka por yangi balada ka sarkar hi kadang yaile kuman kani kadang yaile donbor kumni la ne kadang yai kran ba kanumla par suspend te ngiru na kalyang ka jungi hap song perkhat ka moi namar kumai filai hi ba mentai leng ila yo ya ka support na kaleng ka beri nyo trap te wanum ai ba kum kasur jong kinong mulai kasur ku jong ko beri nyo trap le se ngin penki ki paya jong sekretariat akini ki singi banwan mo kata kene am ngin pat yo lot ya ka jingkular jong ni khmat mentate iba piti sokme la ong ba insa kran bet insa voice bet ha ka assembly session tenganget ba kini ki por ki kenta ki banwan nginang kendu su bon ya ki MLA ba ngin sik ya ka support ba ngin sik ya ka voice ku jong ki ba ki dei ban object bet ya ka tu ka jing siap yap iba si ha ka tu ka khalai trik jong uni u banai Ogos mo te ha ka ju ka por ngi kwa kan bangin snow ya ka personal view na kalyang ka jong ki de na kani ka daw ngi sali submit ya kani ka city ko mongolong mene ba ngi kwa ban tip ya uwei u MLA ka si ki jongi udon sa kalyang jong upat ba ne udon sa kalyang jong ka government ne udon sa kalyang jong upat ba ne udon sa kalyang jong UCM ne ngi kwa ban tip saya kani ka por ko munta mo namar ba ngim kwa su ban ailat kum ni bangin shanyon mo kum ka jat beri ko jungi phlai hi na ka pos pon shanyon ne ngi sukut ba kum ni de menta na kalyang ka sur ki no maulahi ngin le da ka pating menta yi kinong khmat ba haki por election ko jungki kin lit partai jan beriu kin lit siklai ki pat ba ki jungi sharum seneng rei menta tengin um ailat na kalyang ka jungi ngin pet ngin uno sisa ubodon sa kalyang pat ba ha ni ka por menta ngin pet ba yi kini ki MLA khasi ki jungi mo tai